jingpule berman kasih. Ka jingpule na ka shithi ki Kristan ha Hebrew glenong ka bakat lai ka tukhod iway hadu pra. Do nang ya ne ha ka jing ya I kum shi para. Wat klet ban pdiang sngubha ya ki mender. Namar da kata dan ki balap pdiang sngubha ya ki angel klem tem. Do kin mau ya ki to ki bahapo bendi. Kum bala setlang ya piru. Padya ki to ki bala sha le ben. La kumba piru piyaisha shitom kum maki. To kintiu buram ya ka jingpoi ha poiman ha ki rukam baro. But ai ba ka jintia kurim kanong ka baklem bitngen. Namar Blei unsabishar ya ki riu auria bad ki baklim. Wat iye tang ya ka pisa Henry tohon kat ba pidan namar Blei ula ngan I no yipi nengan klet yipi kumta gilaban da ka jings musngan utrai ulong unong yarab jonga ngan shepting ubriu ula panle ayu yanga tokin mau yala kinong yalam ke bakren ya ka ktien Blei hapi tokin mau kumno kila penkot yala ka jing pat to per thubur ya ka jinge chungki u Jisu Chris ulong uju henin menta bad junom hor kaktien jong utrai kasam alpu hinyo kad khod iway lai san batra hadu kendai utrai ulong ka jingshai bad ka jingpen jonga yanu nganting utrai ulong ka jakari jong ka jing jonga yanu ngan khau la upat ye pom unshong dara persha yanga kado nu jonga kan ting la ginong shun kintur persha yanga la katta ru ngasmo shngan ha ka jaka shong jongu unri unda yanga ha ka sngi ka jingjinjar ha ka jakari ka ying utrai ngan smus kem kum halor umausyang do wan shanga mela ngan sa wan shame ko try wat buri yarde nanga wat kendat bitar yaw shakri jome me ubalong ka jingyarap jonga wat bread yanga wat ino yanga ablei unong pen jonga ka gospel kat kum Marcos bukhuit landong ka Henryu ka record kat saw hadu arpu khandai te usim Herod ulayo sngo shaphang u Jisu namar ka nam u kalapriang kelleng dan kibriu ki baong uyo anes baptist ula imbiang nakani ka daw uyo kat kani ka bor ki way pat de kilaong uday u Elijah sa ki way pat kilaong uday unong yathu lupa ubakum kinong yathu lupa hendai haba u Herod ula yusngo yakata ulaong day uyo anes baptist ya uba ngalapha kraikli ula impan day u Herod ubala pha kem ya uyo anes pha te bat pha set bindi yu na kadaw ka Herodias ya kaba ula yashong sang namar kalom katnga upara jung u uphelem uyo anes baptist ula yai ha u Herod bet bamen yashong bat katnga upara jume kumta ka Herodias kalasniyap yaw yo anes bad kalakwa ban penyap yo Henry kam yo dong namar bau Herod ula ting yaw yo anes na bau ula tip bau long ubakok bad ubakhuit kumta uyada yo ula sngo baha ban snap yo watla ula sngo lingkhom jingmon haba uyo sngo yo lakata ru ula sngo baha ban snap yo Khadu khadwai ka Herodias kalayo kamu kalalom katsni kha u Herod haba ula khawai ya ki rangba sorkar ya ki rangba shipai
badya ki bakrau batri ka Galili. Kakun ka Herodias kala wanrung bat kala Sha, bat kala pensngu bha ya u Herod, badya ki nongshang bamlang. Kumta usim ula ong hagata ka kina, pikwa banyo ayu ngan ya pi kat ba pikwa. Ulas mairu haka kagular pangan ya pi kat ba pipan wat shiteng kahima jonga. Kumda kata kakina kalami bat kala kili yala kakmi ngan pan ayu ya kakli uyo anis baptis kaljiba. Kata kakina kala late bak sya usim bat kala dawa ngakwa pin hanga kumne ya kakli uyo anis baptis ha kaplyang. Kani kala pen babe shibun ya usim Henry umla benkenta yaka namar ba ulasmai hakman kinong shong bang. Kumta ulapha ya wei usipai wanra ya kakli uyo anis. Unong krai kli ulaleg bat ulakrai kli ya uyo anis habendi. Nangda ulawanra ya kakli ha kaplyang bat ula yaka hakata kakina pan kala yaka ha kakmi. Enda kisenran uyo anis kila yosngo shapang kani kila ya wanshim ya kamet jung bat kila tep yaka ka gospel jong utrai.